ba ngin nang lah ban ïai ïeit, ban kiew sha ka ïing kaba kyntang ka jong U Blei. To ngin ïa bteng ïa kane ka subject kaba ngi la ïakren shaphang ka jingpynïakhlad. Te ngi la ïakren kumto ïa ka jinglamphrang. Nangta kane ka taïew ba la dep ngi la ïakren ïa ka point ba nyngkong, na kaei ngin pynïakhlad ïa lade. Kata ka long ka jingkylli. Na kaei lane nangno ngin pynïakhlad ïa lade. Ngi la ïa pule kaba nyngkong, ngi la ïa pule na kaba 2 Korinth 6 lynnong 14 haduh 17. Don katto katne tylli kiei kiei kiba u Paul u la kdew shai kdar hangne ïa kiei kiei kiba ngi dei ban pynïakhlad ïa lade. Nangta kaba ar ngi la ïakren ba ngi dei ban pynïakhlad ïa lade na ki nonghikai lane na ki jinghikai kiba lamler, kiba bakla. Nangta kaba lai ngi la ïakren, ngi dei ban pynïakhlad na kiei kiei baroh ki bym khuid, naba U Blei u long uba khuid. Na kaei kaei baroh ka bym khuid ha ka jingim. Kaei kaei baroh kaba long pyrshah ïa ka mon jong U Blei. Ym da donkam ban da jer kyrteng namar yn ym lah ban jer kyrteng. Ha ka jingïaid lynti jong phi ba man la ka sngi, phi ïa tyngkhuh ïa kita kiei kiei bad phi hap ban kylli ïa lade, hato kane ka long ne em ka mon ka jong U Blei? Hato kane ka long ne em kaba pynsngewbha ïa U Blei? Hato kane ka long ne em kaba khuid lane kaba nga dei ban leh ïa ka? Te ngi hap ban kylli ha ka jingïakynduh kaba man la ka sngi. To ngin ïa poi sha ka main point 2. Mynta ngin ïakren ïa kane ka main point 2. Hangne ruh ngin buh ïa ka jingkylli. Kaei kaban jia lada ngi la pynïakhlad noh ïa lade? Kaei kaban jia lada ngi la pynïakhlad noh ïa lade? Dak jingkylli. Ka mih kane ka jingkylli. Kaei kaban jia lane kaei kaban mih na kata ka jingpynïakhlad noh ka jong ngi ïa lade? Kaei kaban mih nangta, kaei kaban jia ïa ngi? Lada mynta ba phi la kylla kaba mut, phi la pdiang ïa U Jisu kum U Nongpynim, phim lah shuh ban ïakyrsum, phim lah shuh ban pynsyriem ïa lade bad ka pyrthei. Te phi la ïaid noh la ka jong ka lynti ban leh ïa ka mon ka jong U Blei. Ka jingkylli kaba mih ka long, kaei kaban jia lada ngi la pynïakhlad noh ïa lade? To, ngan ai tang lai tylli. Bad hangne ha kine ki lai tylli ki point, nga lah ban ong ka la kynthup ïa shibun kiei kiei. Kaba nyngkong, kaba nyngkong kaban jia ïa nga bad ïa phi ka long kane. Ka jingshah kren beiñ. Ka jingshah kren beiñ, koma, shah kyntait beiñ, shah kyntait beiñ bad shah ih marwei. Bad shah ih marwei. Kata ka long kaba ngi hap ban mad ha kane ka pyrthei. Haba ngi leh ïa ka mon ka jong U Blei, haba ngi la pynïakhlad noh ïa lade bad ngim treh ban ïa ïaid lang bad kane ka pyrthei, ngim treh ban ïa ïaid lang, ban ïa mynjur lang bad kaei kaei ka bym khuid. Kynmaw, kaba la ap lypa ïa ngi, kaban jia ïa ngi ka long ka jingshah kren beiñ. Kin don ki briew ki ban kren beiñ, kin don ki briew ki ban leh beiñ, ki ban kyntait beiñ, bad kan don ruh ka por ha kaba phin sah marwei. Namar ba phim treh ban ïaïaid lang bad kane ka pyrthei. Ha kaba 2 Timothi 3 lynnong dkhot ba 12 la thoh shaphang kata. 3 lynnong dkhot ba 12, 2 Timothi, ka ong, bad baroh kiba mon ban im riewblei. Sngap bha. Baroh kiba mon ban im riewblei. Ka mut kiba jied ban im ka jingim kaba riewblei. Jia aïu? Kin shah lehbeiñ. Kiba jied ban im riewblei ha U Khrist Jisu. Kiba mon ban im riewblei. Kiba jied ban leh ïa ka mon jong U Blei. Kiba jied ban pynkohnguh ha U Jisu. Kin shah lehbeiñ. Nalor ki jingshah lehbeiñ ka mut jingshah kren beiñ, jingshah kyntait beiñ, jingshah ih marwei. Bad kane ka la jia, to lehse shane sha ngi kam da jia than kumta ha ka dur kaba ngi lah ban ïohi. Hynrei ka don ka jingshah kren beiñ ha ka rukom kaba ngim lah ban ïohi. Sha kiwei ki ri ha kaba dang ïa im lang hapdeng ki bym pat ngeit. Lah ban ong lada ki Muslim lane Hindu lane ha kano re kano ka ri mo. Kum ka China, Russia, communist country kumta. Kito kiba pdiang ïa U Trai Jisu kin shah kren beiñ, shah leh beiñ, shah kyntait beiñ, shah ih marwei. Kata ngi la ïohi da ki khmat ba ka jia kumta. Te hynrei ma ngi shane pat ngi la ïa long Khristan. Kaba nyngkong eh kaba ngin ïakynduh ka long wat na la ïing la jong ruh. Wat na la ïing la jong ruh. Lada phi la pdiang ïa U Jisu, lada phi la kylla kaba mut, lada phim treh shuh ban ïaïaid lang bad ka pyrthei. Hateng hateng don kiba na ïing jong ngi kiba dang bang ïa ka pyrthei, kin kren beiñ, kin kynthoh, kin kynnoh bad kumta ter ter. Don te bun sien ba hap ban sah marwei wat ha ïing ha sem la jong ruh. Namar baroh ki long ki bym riewblei, ki ïa im sngewbha bad kane ka pyrthei. Khlem U Blei, ym don jingpyrwa ei ei. Hynrei ma phi ynda phi la kylla kaba mut, phim sngew dei te ban ïa kyrsum hangto, te phi sah marwei. Kata ka dei kaban mih. Tang ba phim dei ban sngew khuslai. U Blei un sa leh ïa kiei kiei kiba khraw bad kiba phylla lyngba ka jingim ka jong phi. Dei ban long shlur hapdeng kata ka jinglong marwei. Ha u Ïoannis 15 lynnong, dkhot ba 18 bad 19. U Jisu u la dep ban kren ban sneng, ban kraw ïa la ki jong ki synran. Phi ka gospel ka jong u Ïoannis, naduh ka lynnong kaba 14, 15, 16 haduh 17. Kine ki dei kiba u Jisu, kine ki lynnong ki dei kiba u Jisu u pynlut ïa ka por ka jong u khatduh bad la ki synran hashwa ba un shah sahnarphna. Bad ha kane ka lynnong ba 15, ka dkhot kaba 18 bad 19, u ïathuh lypa ïa ka jingshah kyntait beiñ kaba ki dei ban shah kyntait. To ngin pule. Lada ka pyrthei ka shun ïa phi, phi tip ba ka la shun ïa nga mynshuwa ïa phi. Sngap. Lada phi la long na ka jong ka pyrthei, ka mut lada phi dei ki briew ki riew pyrthei. Shim ïa kata kyntien. Lada phi dei ki riew pyrthei, kata ka pyrthei kan da la ïeit ïa phi. Lada phi dei ki riew pyrthei. Hynrei naba phim long ki riew pyrthei, ngan buh da kata kyntien ban kham shai. Phim long ki riew pyrthei, phi la kylla ba mut, phi long ki jong u Jisu. Bad u Jisu la jied ïa phi. Namar kata keiñ kata ka pyrthei ka shun, ka isih, ka kynthoh, ka kren beiñ, ka kynnoh lai lai phew jait. Namar ba phim dei shuh ki riew pyrthei, phim dei shuh kiba dang im ryngkat bad ka pyrthei. Namar bun bun sien, wat na pdeng jong ngi ki Khristan ruh, ngi hap ban ai nam ïa uno uno u briew, ïa kano kano ka briew kaba im ka jingim, wat la da long Khristan ruh, ngi ju ong ba, oh, uto u briew dang im, dang long riew pyrthei bha. Balei ka mih ta kyntien? Lane kato ka briew kaba long riew pyrthei bha. Balei ka mih ta kyntien? Namar ba dang ïeit ïa ka pyrthei, dang ïa peh ïa ka pyrthei, dang ïa sngewbha bad kane ka pyrthei. Hynrei kham ñiar, hangno eh ba ngin ïoh ban ong ïano re ïano ba uto u briew dei u briew ba riewblei, lane kato ka briew dei ka briew kaba riewblei. Kynmaw bha kata ka jingïapher. Ha ki khep ki khep pat ngi ïoh ban ong, oh, uto u briew ba kit niam. Balei ka mih kata ka kyntien uto u briew ba kit niam, lane kato ka longkmie ba kit niam? Balei ka mih ta kyntien? Balei ym ong ba uto u briew ba riewblei, jaka ban ong kit niam? Ka daw ka long namar ba u ïa beh bha, u ïa kit bha ha ki kam ha ka balang, tang ba ka jingim jong u kam long kaba riewblei. Na kata ka daw la ai nam ïa u uba kit niam. To ngin kynmaw bha ïa kata. Te haba ngi bud ïa u Jisu, haba ngi pynïakhlad noh ïa lade na ka pyrthei, ngim treh ban ïakyrsum bad kaei kaei ka bym khuid, ngin mad ïa kata. Tang ba kynmaw, to ngin thoh khyndiat ba ngin ym klet. Thoh hangne, next line. Tang ba kynmaw. Kynmaw, comma. Phim ju long marwei. Phim ju long marwei. Kata ka long ka jingshisha. Tang ba kynmaw, phim ju long marwei. Wat lada ka pyrthei ka shun, wat lada ka pyrthei ka ibeiñ, wat lada ka pyrthei ka kren beiñ bad ka kyntait, kynmaw, phim ju long marwei. Ngi la pule na u Mathaios 28 lynnong dkhot ba 20. Ngi ïa pule barabor ïa kato ka dkhot. Kito ki lain kiba kham shadien. Ba u Jisu u ong, ha khmih, nga ngan long ryngkat bad phi ha la ka sngi haduh kaba wai noh ka pyrthei. Phi, u kular ïa ka jingdon ryngkat ka jong u. Te dei namar kata ka daw phim ju long marwei. Te ka bha ba ngin im ka jingim kaba pynsngewbha ïa U Blei. Ka bha ba ngin leh ïa ka mon jong U Blei, ba ngin ïoh mad ïa ka jingdon ryngkat jong u bad ngi man la ka sngi. Ban ïa kaba ngi ïa tyllun lang bad ka pyrthei, bad ngi duh pat ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Nga ngeit ba ngi sngewthuh ïa kata. Ka bha ban long marwei ryngkat bad U Blei. Ka bha ban shah kyntait ha ka pyrthei, namar ba ngim treh ban ïaleh pop, ngim treh ban ïakyrsum bad ka pyrthei. Ka bha ba ngin long marwei ryngkat bad U Blei. Ban ïa kaba ïadon ki paralok kyrhai khlem U Blei ka jingim jong ngi. Kynmaw ïa kata. Te haba ngi pule na u Isaïah 41 lynnong dkhot ba 10. Hangne ruh U Blei u kular ïa ka jingdon ryngkat ka jong u. 41 Isaïah dkhot kaba 10. To wat sheptieng me, namar nga long ryngkat bad me. Wat sngewma, namar nga long U Blei jong me. Ngan pynshait bor ïa me. Hooid ngan ïarap ïa me. Hooid ngan kyrshan ïa me da ka kti kamon ka hok jong nga. Wat klet ïa kane ka dkhot. Isaïah 41 kaba 10. Wat nym klet ïa kane ka dkhot. Kane ka dkhot ka ai ha nga bad ha phi ïa ka jingshngaiñ ha ka jingïaid lynti ka jingim. Namar kine ki jingkular ka jong U Blei ki dei ïa phi bad ïa nga hapdeng ka pyrthei kaba kynriang kaba kum kane kaba ngi im. Ka jingkular ïa ka jingdon ryngkat. Ka jingkular ym dei tang ïa ka jingdon ryngkat, hynrei ïa ka jingïarap, ïa ka jingpynshait bor, bad ïa ka jingkyrshan ruh ka jong u. Sngap. U ong, ngan pynshait bor ïa me. Nangta kaba ar u ong, ngan ïarap ïa me. Nangta kaba lai u ong, ngan kyrshan ïa me. Naei ngin ïoh don blei hapdeng ki blei, ong nongrwai, ba kum U Blei jong ngi? uba kine ki jingkular jong u ki long kiba shisha. Kynmaw ïa kata. Te wat lada ngi long marwei, wat lada ngi sngew kumba ngi long marwei, wat lada ka pyrthei ngi shah kyntait, hynrei kynmaw, phim ju long marwei. Hapdeng ki jingpang ki jingshitom, lehse ha ki khep ki khep ngi ïakynduh ïa kaba kum kata. U Blei u ong, wat nym sngew long marwei, namar ba phim ju long marwei. Da lei lei ruh em, haba phi la pdiang ïa U Jisu, phim ju long marwei. Lada phi dang long marwei te myntoi aïu ban pdiang ïa U Jisu? Nga ngeit ngi hap ban jur ïa kata. Namar haba la pdiang ïa U Jisu, ka mut u don ryngkat ma u bad ngi. Kumta kein. Te haba u don ryngkat ma u bad ngi, balei ngin sngew long marwei? Ki dei tang ki jingtynjuh. Kynmaw. Ki dei tang ki jingtynjuh kiba wan ban pynsngew ha nga bad ha phi kumba ngi la sah marwei. Dei tang ki jingtynjuh. Ka wan kata ka jingsngew ha ngi, sngew myllung, sngew synei ïa lade, ki wan bun ki jait jingsngew. Ki dei tang ki jingtynjuh. Hynrei ka jingshisha ka long, phim ju long marwei. Nga ngeit ba ngi, ynda la khie lashai mynstep, kynmaw, ynda phi khie lashai mynstep, lada jia ba ka sngi kam pat mih, mo, lada jia ba ka sngi kam pat mih, dang tap lyoh, dang dum, nga ngeit ba baroh na ngi, ngi ngeit ba ka don ka sngi. Wat lada ngim ïohi ïa ka ruh. Te jia aïu, ynda la dap 8, 9 baje, la ïohi ïa ka sngi. Ka sngi ka don, wat lada tap u lyoh bad ngim ïohi. U Blei u don, wat lada ngi sngew kumba ngi long marwei. Hynrei U Blei u don. Ki dei ki por jong ka jingtynjuh ba ka wan na ka jingim jong nga jong phi kumba ngi long marwei. Kynmaw. Te namar kata ka daw wat sheptieng ban rai ban kut jingmut ban pynïakhlad ïa lade na kiei kiei ki bym khuid. Nangta kaba ar pat kaban jia lane kaban mih haba ngi pynïakhlad ïa lade. Kaba ar pat ka long ka jingsngewthuh. Ka jingsngewthuh. Ka jingsngewthuh ïa ka jingdonkam. Jingdonkam ban nang ïai pynïakhlad shuh shuh ïa lade. Ban nang ïai pynïakhlad shuh shuh ïa lade. Ban nang ïai pynïakhlad shuh shuh ïa lade bad ban ïai im ka jingim kaba pynkyntang. Bad ban ïai im ka jingim kaba pynkyntang, kaba pynkyntang sha U Blei. Kata ka long kawei pat kaban mih lane kaban jia ïa ka jingim ka jong nga bad ka jong phi haba ngi pynïakhlad ïa lade na ka pyrthei. Haba ngi la pynïakhlad ïa lade na kiei kiei ki bym khuid, kaba mih nangta ka long kan pynïoh ha nga bad ha phi ïa ka jingsngewthuh ba ngi donkam ban nang ïai pynïakhlad shuh shuh. Donkam ban nang ïai pynïakhlad shuh shuh. Ngi la pynïakhlad kumto. Ynda ngi la mad kumta ngi ïohi pynban, oh, dang donkam shuh shuh ban nang pynïakhlad shuh shuh, dang don shibun kiei kiei kiba ha ka jingim jong ngi ba ngi dei ban nang pynïakhlad shuh shuh ïa lade bad ban ïai im ka jingim kaba pynkyntang sha U Blei. Lada ngi ïa kyrsum beit bad kane ka pyrthei, lada ngi ïa tyllun bad kane ka pyrthei, lada ngi ïa khleh bad kane ka pyrthei, ngim sngewthuh ïa kata ka jingkyntang jong ka jingim. Kynmaw ïa kata. Dei ynda haba ngi la ïaid sha kata ka lynti ba ngi pynkyntang ïa lade, ba ngi pynkyrpang ïa lade, ba ngi pynïakhlad ïa lade, ngi nang sngewthuh shuh shuh kein ba kane ruh ka dei kaei kaei kaba nga hap ban pynïakhlad ïa lade. Kane ruh ka bym ïahap, kane ruh ka bym ïahap, kato ruh ka bym ïahap. Kam kut. Te ïa kaba kum kata kein ba ong ha ka phareng ka daily consecration, kaba mut ka jingpynkyrpang kaba man la ka sngi, ka jingpynkyntang kaba man la ka sngi, kaba ngi consecrate ïa la ka jong ka jingim, ngi pynkyntang ïa la ka jong ka jingim sha U Blei. Kynmaw, nang ïaid ki sngi ngi nang ïohi ba kane ruh kam dei kaba ïahap bad nga. Namar ba nga la kylla, kaba mut nga la pdiang ïa U Jisu, nga hap ban pynïakhlad noh. Te next day phi nang ïaid ka por phi ïohi ba sa kane ruh. Kumta ka nang ïaid nang ïaid. Ba kata kein ka dei ka jingim Khristan kaba ngi ïa beh sha ka jingjanai. Ha ka shithi sha ki nong Rom 12 lynnong 1 bad 2, u Paul u kren katto katne ha kaba ïadei bad kata ka bynta ka jingpynkyntang lane ka jingpynïakhlad ka jong ngi. To ngin ïa pule. 12:1 bad 2. Dkhot banyngkong ka ong kumne: Namar kata nga kyrpad ïa phi, ko para bangeit, na kita ki jingisynei ki jong U Blei. U Paul u thoh bad ong, ko para bangeit, peit, katne U Blei u la leh isynei. Katne U Blei u la map ei. Katne U Blei u la pynim ei ïa phi. Kaei kaba phi donkam ban leh? Hangto u ong kumne: Ban aiti noh ïa ki met jong phi kum ka jingkñia ba im, ba khuid, bad ba pynsngewbha eh ïa U Blei, kaba long kein ka jingshakri ba kynja mynsiem jong phi. Aiti noh ïa ki met jong phi, kaba mut pynkyrpang noh ïa la ka jong ka jingim. Pynkyntang ïa la ka jong ka longrynïeng. To mynta, nuksa, lada phi leh pop, phi aiti ïa ka met jong phi shano? Sha ka pop, dei ne em? U briew ba tuh, u aiti ïa kane ka kti ka kjat ïa ka met jong u sha kata ka pop tuh, sha ka kam tuh. U briew ba im ka jingim sngewbha pyrthei, u leit sha ki sngewbha pyrthei, u aiti ïa lade baroh khoit sha kato ka sngewbha pyrthei. Te u Paul u ong, aiti noh ïa ki met jong phi sha U Blei. Kaei kata? Ka dei ka jingpynïakhlad. Kaba mih na kata ka jingpynïakhlad ka long ka jingïai pynkyrpang ïa lade man la ka sngi. Baroh shi katta phi aiti ïa la ka jong ka met, phi aiti ïa lade sha ka pyrthei, hynrei mynta aiti noh ïa lade sha U Blei. Kane ka met jong phi ka long kum ka jingkñia kaba im, kaba khuid, bad kaba pynsngewbha ha khmat jong U Blei. U Blei um sngewbha ïa kato ka jingkñia kaba da u blang da ka masi ne da kaei kaei. Hynrei ka jingpynkyrpang jong phi ïa kane ka met la jong ban ym pynïakhleh shuh bad ka bym khuid. Ka jingpynkyrpang jong phi ïa lade ka dei ka jingaiti jong phi kum ka jingkñia ha khmat jong U Blei. Kata ka dei kaba U Blei u kwah. Te dei namar kata ka daw, kaba mih na kata ka jingpynïakhlad ïa lade ka long ba ngi shem, ba ngi donkam ban ïai pynïakhlad na kawei ka por sha kawei pat. Hangto ha ka dkhot kaba ar u Paul u la pynshai shuh shuh. Wat u khyllung ruh u sngewthuh lah ban ong kumta. U ong, bad to wat pynïasyriem ryngkat ïa lade bad kane ka pyrthei. Hynrei to pynkylla dur noh ïa lade keiñ da ka jingpynthymmai ïa ka jingmut jong phi, khnang ba phin ïoh tip kaba kumno ka long ka mon U Blei, kaba bha bad kaba pynsngewbha eh bad kaba janai de. Bad to wat pynïasyriem ryngkat ïa lade bad kane ka pyrthei. Wat pynïakajuh, wat pynïahap, wat pynïadei, wat pynïaryngkat ïa lade bad kane ka pyrthei. Hynrei pynkylla dur ïa lade. Ai ba jingbhabriew u Jisu yn i keiñ ha ka longrynieng jong phi. Haba phi la pynkylla dur ïa lade, ka pyrthei haba ka peit ïa phi, ka ïohi ïa ka jingbhabriew ka jong u Jisu. Hynrei lada ngi ïa tyllun lang, lada ngi ïa pynïasyriem bad ka pyrthei, haba peit ïa phi, ngi ïohi ïa ka jinglong riewpyrthei ka kup ha ka jingim. Nga ngeit ba ngi sngewthuh. Kata ka dei ka jingmih. Lada ngi la pynïakhlad ïa lade, ngin sa nang sngewthuh ba pleng dang don shibun kiei kiei kiba nga dei ban nang pynïakhlad shuh shuh. Te lada ngi ïa kyrsum beit, ngim pynïakhlad, ngi hun beit ban im ka jingim Khristan ka nam, ngim sngewthuh ba ngi donkam ban pynïakhlad. Ngi hun beit Khristan ka nam, sha ka pyrthei ruh juh, sha U Blei ruh juh. Ym don jingïapher, ym don jingktah ei ei, ym don jingsngewthuh ei ei. To ngin poi sha kaba khatduh. Kaba lai. Kaba mih nangta, lane kaban jia haba ngi la pynïakhlad ïa lade ka long ka jingpdiang sngewbha ha khmat U Blei. Ka jingpdiang sngewbha. Ka jingpdiang sngewbha ha khmat U Blei. To, kaba mut ba U Blei un pdiang sngewbha ïa kita kiba pynïakhlad ïa lade na kane ka pyrthei. Ka jingkylli, phi lah ban buh ban kylli ban ong, haba kumta, lada ngim pynïakhlad ïa lade pat ka mut U Blei um pdiang sngewbha? Ka jubab ka long, hooid, U Blei un ym pdiang sngewbha. Lada ngi ïa kyrsum, ngi ïa ïaid lang bad ka pyrthei, U Blei un ym pdiang sngewbha ïa ngi. Pynban un ong kumno? Khie leit noh na nga. Ngam ju la ithuh ïa phi. Phi ki nongtrei bymman. Kata ka jubab. Ngin ym ïoh ïa ka kyntien welcome. Ngin ym ïoh ïa ka kyntien ba U Blei un pdiang sngewbha, un appreciate ïa ngi. Hynrei un beh noh ïa ngi lada ngim pynïakhlad ïa lade. Kynmaw. Pynban lada ngi long ki briew kiba ïaksaid, ïaleh shitom, kam pher la phi tlot, bun bun sien nga ju ong ïa phi, ym lei lei lada tlot, ym dei ba phi leh khnang. U Blei u ïohi ïa ka jingbymlah, U Blei u ïohi ïa ki jingduna, ïa ki jingbieit jong phi. Kam lei lei. U Blei u peit ïa ka dohnud kaba ïaksaid jong phi. Kynmaw bha kata. U Blei u peit ïa ka dohnud ba ïaksaid jong phi. Katno sien phin kyllon, kam pher. U peit ïa ka dohnud kaba ïaksaid, ma un khylli ïa phi. Bad da lei lei ruh em, phin ym rem ha ka sngi jong ka jingbishar. Phin ïoh ïa ka jingpdiang sngewbha ha khmat jong U Blei. Ngi ïa pule ïa kane na kaba 2 Korinth 6:17. 2 Korinth 6:17, to ngin ïa pule, ka Baibl ka ong, naba kumta, to ïa mih noh phi na pdeng jong ki. Mih noh na pdeng kito kiba ïa kyrsum bad ka pop, mih noh. Bad to pynïakhlad noh ïa lade phi, ong U Trai. Bad to wat ktah shuh ïa ka bymkhuid. Sha aïu? Te ngan pdiang ïa phi ha lade. Kaba mih nangta na kaba pynïakhlad ïa lade ka long, ngan pdiang ïa phi ha lade. Lada phim ïa mih noh na pdeng kita kiba leh bymman, phi dang ïa sngewbang, phi dang ïa muja bad ki, phim pat pynïakhlad ïa lade, phi dang ïa kyrsum lang hangto, ngan ym pdiang ïa phi da lei lei ruh em. Hynrei lada phi la pynïakhlad, ngan pdiang ïa phi. Ka jingpdiang ka jong U Blei ka long ba naduh mynta ba ngi dang im, ngi dang don hangne sla pyrthei, bad haduh kaba kut jong ka jingïaid lynti ka jong ngi, ngin ïoh ïa ka jingpdiang sngewbha ha khmat jong U Blei. Haba ngi pule ïa kaba 2 Timothi, khatduh eh ngin ïa pule nangto. 2 Timothi 4 lynnong, dkhot ba 7 bad ba 8. To ngin ïa pule sa nangto. 2 Timothi 4 lynnong, dkhot ba 7 bad ba 8. U Paul hangne u thoh shaphang ïa lade. Kumno ba u la ri ïa lade ha ka jinglong khuid. U la pynkyntang ïa la ka jong ka jingim. U la pynïakhlad ïa lade na ka pyrthei. Bad kumno u Paul u phla shaphang ïa lade. 2 Timothi 4 lynnong, dkhot ba 7 bad ba 8. Ka ong kumne. Nga la ïaleh ïa kata ka jingïaleh babha. I have fought the good fight. Nga la ïaleh ïa kata ka jingïaleh babha. Nga la pyndep ïa la ka jingphet. Nga la ri ïa la ka jingngeit. Sngap. Naduh mynta ïa nga la buh ïa kata ka pansngiat jong ka hok, ïa kaba U Trai, uta u nongbishar bahok, un ai ha nga ha kata ka sngi. Bad ym tang ha nga hi, hynrei ha kita baroh ruh kiba ïeit ïa kata ka jingmihpaw jong u. U Paul u ïathuh shaphang ïa lade. Namar ba nga la ïaksaid. Nga la ïaksaid, nga la pyndep ïa kata ka jingïamareh thong. Hapdeng ki jingeh kiba bun nga la ïaksaid, u ong. Nga la ri ïa la ka jingngeit. Naduh ba nga la ngeit, nga la pdiang ïa U Jisu, nga la ri khop ïa la ka jingngeit. Ngam shym la len ïa U Jisu, ngam shym la kynriah noh na ka jingngeit. Nga la ri ïa ka jingngeit. Te u ong ba ka pansngiat ka ap ïa nga, ka pansngiat ka hok ka ap. Ïa kaba U Trai u nongbishar bahok un ai ha nga kata ka sngi. Ha ka sngi jong ka jingbishar un ai ka pansngiat ïa nga. Namar balei? Nga long uba la pdiang sngewbha ha khmat jong U Blei. Balei la pdiang sngewbha ha khmat jong U Blei? Namar ba nga la ïa ïaksaid, nga la pynïakhlad ïa la ka jingim na ka pyrthei. Te nangta u ong bad ym dei tang ha nga ba U Blei un ai ïa kata ka pansngiat, hynrei ha kita baroh kiba ïeit ïa kata ka jingmihpaw jong u. Haba ong kiba ïeit ïa kata ka jingmihpaw jong u, ka mut kiba ïeit ban ïai ïasyllok bad U Blei ha ki por baroh. U Blei u ïai wan ban jngoh ïa ki. U ïai wan ban jngoh ha ka dohnud jong ki. Ki ïai ïasyllok bad U Blei man la ka sngi. Ki ïai im ka jingim kaba pynkyntang man la ka sngi. U Blei un ai ïa kata ka pansngiat ha nga bad ha phi ruh kumjuh. Kita ki long ki kyntien. Bad kita ki dei kiei kiei kiban jia haba ngi la pynïakhlad ïa lade na kane ka pyrthei. Kane ka dei ka jingkhot ka jong U Blei. To U Blei un kyrkhu ïa ngi. Ngin ïa sangeh shuwa hangto. Ngin mih na kane ka ïing ba kyntang jong U Blei ryngkat bad ka jingduwai ban ong, Trai, ngam hun ba ngan shu long Khristan tang ka nam. Ngam hun te Trai ba ngan shu sahkut ha ka jinglong kaba kynja doh. Ai bor ïa nga ba ngan lah ban ong em ïa ka pop bad ïa u Soitan, ba ngan ïai im ka jingim kaba pynkyrpang bad kaba pynkyntang ïa lade. Ha kine ki sngi ka jingkyrduh te ïa ki Khristan kiba jied tang kawei ka lynti. Bun ki Khristan ki kwah ban don ar ar ka lynti. Sha ka pyrthei ruh ki kwah ban don, sha U Blei ruh ki kwah ban don. A ba lada na pdeng jong nga bad jong phi ngin pynkyrpang ïa lade sha U Blei, ka long ka jingkmen kaba khraw. Bad ym tang ka jingkmen kaba khraw, hynrei kan long ruh ka jingkyrmen ïa ka jingim ka jong phi ha ka jingïaid lynti hangne pyrthei. U Blei un kyrkhu ïa ngi.